Shubor nakaslem jong Nongstoiñ Hima. Ka kinhunya le kai cricket jong ka apa New Nongstoiñ SS and CC kala yo banra bat khore ka nam la adu ha kedan first division jong ka lumpung le kai district cricket league raja arpasan arpun rio yak belapendong da ka Wkhdca Hills District Cricket Association kani ka nam job bat ka nam tam jong ka apa New Nongstoiñ kade hadian kala yo ban khore ka jing job da hanyo wicket yak nong kana YFS and CC hagjing le kai final persha keblong ha si belang jong ka tayo Hamadan Maurus yar Wkhdca Hills haba phai shakani jing pen kut bat pen hap perda ya ni lumpung jong ka first division ya jing kan tiang pisa la job da nong kana ha ka bakala jet ban thiet shwa bat kala yo ban kamai prapusan ran bat hap no ashpotli ki wicket naki arpho over nangta haba be ya ka thong bat ka jing kamai ran jong ka nong kana ka apa New Nongstoiñ SS and CC kala la ban poi shaka thong bat yo prapu praran bat hapno lightly ki wicket na ki khatlai point sun over kumta kala khur sindan ka nam job haka kadan first division menta ka samai haka ni sngi ka nam best player of the match la yo ban khur da u James River Barbanyang na ka apa New Nongstoiñ highest run scorer la yo ban khur da u Navin Muma Re na ka youngster United CC highest wicket taker la yo ban khur da u Kevin Kenshikar na ka nongkana YFS and CC nangta ya ka nam player of the tournament la yo ban khur da u Kevin Kenshikar kat ba ya ka nam emerging player la yo ban khur da u Kular Wanyang na ka lau se e hakan sngi uba Samuel Marngar riurang ba jong ka dong ka than ulalong ukang san hagajina langru kinongkit kam jong Wkhdca Hills District Cricket Association MYCC bat kiwe kibla samru yaki kusna Boleh. Sempat ada incap ya. Kelak benda memang terah. Celah antara sepuluh. Sen mana tu kat aneh, tu men maru. Siap.
Rekam bagi abang sangan tu betul macam tu. Kamu bi अच्छा है Good ball, same line ball. Layan tuan, tu nak capti batsman nak capti ball. Layan tuan. Batsman nak capti ball, layan tuan. Simnak. Kedur ke kedon itu. Tung piwat ball, simnak. Ayat bersedih. Nah, kenapa ngomong ada maksud ini bang? Easy. Apa nak kem? Check ball. Check the line ball. Change. Namar ada aibun itu apa itu? Ang isang hati, alas yang kecil lagi. Last man, tuan layo. Kong iso kerpat ya ki bedan lang ini penginai ke jing tapti nam tajong ki. Medal.